jong ublay lingba President Badan Hangni, Vice President jong Central Body Kam jong ka Southern Fair Circle Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo Peoples FKJGP jong ka Southern Fair Circle kalayo berpendap berpensionai ka we ka ying jong ka kong Proskobita Nongbet hakash nong Mospong East Khasi Hills District ka kong Prosbo kita Nongbet ka don laingut ki kun ka we ka kun kan thei berangut ki shenrang baru kupa jong ki ula khatno mentara shisnami e bana ka jing khat jong u ka kmi ba ki kun kila mat shibun ki jing e haki babun ki liang henry lamba ka jing i jingai badon ka mensim jong ka jing isn e jong ka Federation of Khasi Jaintia and Garo Peoples jong ka Southern Fair Circle kila yo ban pensionai ka ying bad menta ka sngi ka ar posau tarik ujamang ajar posau kila yo ban IT no shaka khnam bakan yo ban penankam ban syong bansa shushu ekne ka ying ba pensiona da ka FKJGP Southern Fair Circle ka dai lamba ka pisa ba kila lum lamba ka jing panlong jong ki ka lampung ila ka kenjat bol house name ajar apolai ki nongkran ka ne ka sngi ki kan thup yo ba dondi cliff khongset President jong ka FKJGP Central Body kumu kongsan Bakit boklang nong plang, Vice President ke FKJGP Central Body kumu sembul kongsan, nang tau ba jelang do, President FKJGP Langmar Mospong Unit, ba Lewi Star Karnayor, General Secretary FKJGP Southern Fair Circle, ba Swingwar, arang ba Shenong Mospong, ba Spilin Marweng, arang ba Shenong Wiloy, ba Planda Renja, arang ba Shenong Latkar Mopelun. Hadin ka jing IT ka ying syakakong Prosbo kita nongbet, layo ka jing karku ka ying na Reverend Father Sachiyas Sengkeli. Dòng nga và phần mana và là cái những cái sách các PHP mà do phần IT giờ cái gì là không hospital nomor và pun di jami but phần power is document dan for dan Semua ibu boleh try kan? Yang aku boleh ya, kita bahagian hasem baru kita khot jangka unit FKJGP Langmar Mospong. Aku boleh ya ifadar baladan ringkat bat ni menta ya kita khot jangka seng FKJGP Central Body bat kamtam e ka seng FKJGP Southern Fair Circle. Bala pensiuna sungguh bahaya ni kene ke yeng haoi mensua gidan ke yeng ke bamalu mala bandai tang nak kasni usap henry mentangi la yo ada ke yeng ke babha ai bakaseng FKJGP kan kanang la ban kiu saprang ha ke liang baro ban nang trei baha ban wan hendia nak ban yethu ya ke ke bajia hayeng sem jengi ba ipa ila kempang ha ubnai junai arja al haba kane ka jingpang kala skemat kala bajuri I haduba ila klano ha kane ka ila klano na kane ka perthai ha ka ar tari benai ba arja al hadian ba ipa ila klan email electricity man pendit pendiang yang ikun badwat la ka yeng ban syong ro ngim da biang bahala lada de ka polio le ngim da yothia yudem ha da ka jing don benta ipa bat kane ka seng FKJGP kinong mi khmat na kane ka seng kilawan pet la mi ka ying ka sem jangi bangin dan pedang ka jing jinja da ka man sim jing sebul jang kila ai jing ya ra bi ban pensiona ya kane ka ying ka sem nong thau bol ai kamariang ke besit ke basai hapeng ke jingkerman hapeng ulap prau bolon menne rai menta ke singi ngi bingilong kumle bingilong nomor ke jingkerku kerdo jungu nganget skam bakadan rengka bat kani ke yeng kesem bat ya keseng gi brokowe kong keseng gi nomla benne sibun kikam ki bakrau nang ta kari ba cek benriu rengim syakri kari ba cek benriu dah kejing iet ke bakrau ke pengilapan penpriang dia akan ke kubur segi weipat ki balapan kener gi kiti nagam ta ki badangkam ya kejing rap jungi kum keseng lai putam teligi senam nilaya haki rai dam ban syakri ya gari begejek benriu hagi bentai bo peropea kani dak kesin ke batang kendiat
kabakung kaseng ila pensna ya kalong yeng nang tagi long yeng ki bron kam re kini ki photuli ki snam ilama di ki jing e ilama di ki jing jar ban pensna ya ka yeng kabasngan nagam takari ba ka jek benrio ban lait no to slap ban lait na ka takal er ka be kerthap jong jing sa tuluk no jong ka jek benrio ka beret pa nasngo ba kani ka kam ga yang pura ban pensnu thu na do ki snong ki thau ki et ki hima bat kejak bendeu hi berhuai bagai kata ke FKGP kalau le hakini ki live sam tuli isnam ki bala let no FKGP ke South Super Circle kalau yo pan rai pan persnai ke yang pun ki riorang ba jong kani kadong katan ki rusiman ki bala kener keti kamon keti kadiang jongki bakin yarap lang ya ka FKGP bang yo pan persna ya kini ki arteli ki longyeng tena kalian jong ka FKGP yemla kan da ai kublai kerpang yaki kibala no ketiga mon ketiga tiang jongki bakin ya dan bentalan bat ka FKGP bat kamtang bat kini ki arteli kilogien kibaka seng kalau yo ban prisna kini ki senam kiba menta tena kalian jongi kum ka FKGP ya kublai kerpang yaki baro klam da jer kerten rai ya kublai kelum yo baro kibala dan benta ban no senyang bat ni ka seng bang yo pan prisna ya kani ka kini ki arteli kilogien apo kani ki area South Super Circle ti nagalian jonga kum general secretary batera FKGP South Super Circle ro aswa bangan song ya kitbok kitbok keruang ya kani ka longien ba pindang im song pra song san song pra song sang nang ni sakmat hadin kini kisnam kiban sawan baro tenagalin jonga ta kini kenten bakan dia kublai pun kublai jarmo Habadai bat kani kijing ngashkwa banai jingmun shay kimi jani kijing bat kumju shay kikon bangi kum upai rimwet kristan mo ngirong kam bantai kani kijing halor kanorim wafibu hakmat yoblay klakan rat uban penyat ya kani kijing kejongpi namar ka kelan ka kentien ka baong ba kaminat lenai ladakan wanu ya pi ka longyeng ba kwa bantei ni ka yeng lada ublei trai kan ra dalan ka pa pi dengan ngeskam ba nangni sakman kum ka yeng pinbu ba yo ublei trai kan ra ahmat ka jong pi kum ka yeng ka sam ba na ai bore pi ba pinang la ban ba pinang yo kamet ka pokal bakhya Berkumjur ki khun bikti ngapen pawo jing so komen ke jing so tanat banyak so ikiti ke jong pi bane ba pla samlam hani kapor bangai skam bo blei ta kan ta unang ai pi kapor wala dei puri puti ke jong pi pinang yo ke jing mucung perkhat ka bakhlan bo blei ka kan ra unang ai pi kapor ba pla man 3 minute thap ha ke jing puli ke jong pi bat ba pinri ka akor ka borom joge jing bat hoy wala da i pa jong pi im dan chu Hari ukpa bah beneng udon bo hagi jing dawai bat jam ba ime bat ri kendau ya ka akor ka borom jogolong yeng long sam jong pri bat angai skam ba lengba jing tai stam ba khawi yaski pet sa yo man khai yu so jing job hagi jing jong pri da dei ha kam ga jam ne da dei puli phuti ba sa sisien kali kamram jong hi kum ka seng ban penyo ya ka hot jong podro prosnam Jadi longi long sam kawai pa kawai kabadan hakani kaburi no tram kadai kabenta kadai kamram jangi bangin rai hak jibut tu jangi nado kit khat kabada pok sisi nado kit khat kabada pok circle baki unit bakum tap bakadai kamram kahat jong khat jong ke FKGP ban penyo ya ka hot long brio man brio jadi powder operasional jongi lara dei ha ka koi ka khia lara dei ha puli puthi balara dei ha junun kam bantai kum gini gieng namang item bakaran kata ka scheme lingba ki blok ki badai banyo ya ti scheme ki biong ki scheme ki longi ki baduk ban pensna ye dengan scam baki khot ka FKGP badar ni pa sau sampai baki khot jogi unit ki ba pa sau sampai circle Badan ni sakman. Ngemde cukut tangi kali kawi kalong yang mereka ngecam bah pendai ki kita ki dikhot ki pampet parman
baka sorkar kaliban ay at agahop kapag ipardo personal kajongi hari kathay tinong kambanyo baka ni kali kamram hi kajongi way po way sa FKGCP